Kapatisi TV. Urang ba ubla sya syo akasnong kinro nong bri nakada ka jingsya keno men syono umpat damin sauthan bat men taurang thiapang haying sala jong ha thlong ngilayo banyak kran bu soda jo kasnong thlong lima ka phone bat ulaya thu men nen ka mit hadin bagi pulen klashim ti u kham hadin klawanya lamno ye u shayeng lamal ba umpat damin sauthan hadu kata-kata usor daw la pintik naru bo ude urang ba ubadan jingduna hak bor perkhat badina kata kadaw ulit poy sya katu jaka ke bahap ha ka shnong kindro nong bri kuman chupin kan mau bah menen kamit ka khalai trik urusaw ha ka por nru bji ai jan mit layo jingte bagi nong shnong kiyo bat ben shokno bat la pin sapriang ke khubor bagi dan lai ngut ki briu ki babat yi we khnaret ha ka por ba ilai ai bam snyang ha ka per bat laong ba arngut kiyo phet bat kiyo bat tang uwe rekham hadin layo jingtip bakam dei ke bashisha de urang ba pasha syo udan marwehi baru klam phet satya nagate ke jaka war hadim raya lumbri ru nama bu ude wadan jingduna hak bor perkhan Real spark ya kak tien la jong pin dam kam ya kabakan kiyo kak tien la jong ai kan roi kan pa balai pi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya katuka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thep to da yakan mau kendit ho lapan mi da Kapatisi TV na ka benta ka jingmentoi upat ba